Khublei ïa phi paralok sa shisien biang ha kane ka video. Te ne ka sngi da em ha kane kawei ka ïung kawa em jingduna mo na ka liang ka ïung ka sem lane ha ki dkhot met jong ki khon ki kti jong ki. Te kate u batai ki kamon em jingduna ka ïung lane ha ki khon ki kti jong ki. Te Bekha, te ye phi batai i khajak dei em jingduna ki khon jong phi? Ta batai man. Une u heh te man ye u klam te shkor sñiaw bai u te bam la ym tip u lai la ym ye. Te ni wi wan? Ni wi wan te wa nong kha te man ni kjat man me ki ini dei khyndong chethrang ni sla kjat chadien. Te man da sumar ki doktor man da rap bait ka tu tang wa. Ye dei bun bait kam ki yong use kjat. Te da ong ki doktor dak tu dukut hi. Pyn ar liang man ki naduh dang khian? Oh, pyn ar. Dei khyndong chakhmat mo? Oh, dei khyndong chakhmat ini sla kjat chadien. Te ha ka ïung ka sem man phi te man dap biang bait ko? Pahuh paha bait ka bam ka dih ka? Ka bam te kat bam te ïoh bait se te. Wa iwi se wa duna te wa man da man kini ki khon ngan ni te. U bei ki pa ïu para la da kynching ki te da beh ki nga te do ung ung. Mi la mai deng da ngi chong chini shi chnong yong phi. Han pia phi jingskhiat to chini chong phi to chong phi chnong yong phi mo? Chnong yong nga hi chmai deng se. Nga to sap hi mi yong te. Man phi ka khon kham? Nga khon kham. Te yung la dep chna hi sitai te wa da kne ki te pa ïu te. Te man da rap pateng te te ka wa heh ïa nga. Te wa man ki khon phi kam ni te man kynching ki phi la ta la chnong hi. Wa ong ki ka khon pha du ka wa tko wa thlon ngam ni te man ye rup pdiang chong lang de hi yung se. Te man ki hali ka pathor ro ym ïoh de shipia ni. Ym ïoh de ka yung ka tiar ka hali ka phi khan ro hi ym ïoh de. Te han pia ini thaw chidien nga te kam nu te de thied phi mo? Ini te to yong i yong bru chong sa chong wai yong to. Kam si bnai? Kam tu yong i. Kat wa e te bai wai am ru bo dwar bi to mhai di ni yong. Te han pia ka bei phi lem em suk ki phi pia ka da man ki khon phi kam ni. Oho, em em suk ni. Jingskhiat to phi man u chong tre ïa ka yung yong ka bei phi mo. Te han te pynkylla ki chi wi mo. Te katno snem cha sumar kini khon phi pyn ar ngut? Uni pu dep ko sumar ni ho dap 5 snem te. Ho dap 5 snem te dep ko sumar. Te ni wi kan? Ni 4 snem cha sumar te man da ong hi ki doktor ye de te. Doktor hi ni. Te da ni ku ya ki. Man ni dep cha sumar ni krem te. Te ong hi ki doktor em jingduna ha ki jibeng ha ki. Tip mo ha jibeng dam tip de oi yi de ta ko. Doktor ne. Te chubu wan man ki khon phi kam ni te man pdiang bai phi u rian ki ki. Pdiang bai. Te ïa phi la ktien yong Blai le ala ïoh kat ïoh ïoh la to pdiang ïa sa. Ala man ki kat o man le ki khon ki kti yong i te man hap pynheh pyrsan hap ri hap lum. Man te se ïa phi man hoi su man kam ka bei phi te du kha khon phi kai kini te suk phi mo ïa chong lang. Te hap du phi sa la ka jong. Te la katno snem ki kane? Ini 8 snem tam. 8 snem tam. Ini wan 2 snem tam. Oh, wa heh tai wa ar ni? Kane wa ar. Oh, wa ar. Kane wa ar ka khat. Oh. Mynchwa te aku wa dang khian sejan na khlem ko, wa ni te da klam. Lai ni. Wa dang khian di khlem hi? Oh, te man da chong chini te da lai liang te klam kane. Mynchwa dang ha yung te man dang khlem mai te man chong chini te ye ko klam kane. Te dang uwi ma waroh kini ma kha phi sitai? Nang waroh kini sitai kha. Te man te ïa man de ïa bun ngut bih ki te, te beh ki phi litai le. Oh. Dang chi snem ka tu chong chini. Te phi ïong kur phi cha te? Ïong sungo. Ïong sungo. Te il eh ruh kwah ai pyrslem ïa por te. Te eh handa ïoh ïa ka eh khajak khajak le man. pdiang ki kamwa khuid mynsiem hi kamwa eh eh te man kamwa pdiang phi ïa ki khon yong phi hi. Hala man ki kiwa ana le te man ther eh. Te pdiang ki jingeh kiwa khian yong i mo baisa. Te kate shisien don wan kam da sñiaw phi paidbah wa em jingduna ha ka yung ka sem yong ki ha ki khon yong ki wat haduh ki doktor le mynje ki pynchait i met i pran yong ki. Te hynrei dei wa maya u Blai ki te suk i mynsiem yong ki wan u chong lane u bam u dih. Te paralok ha da em i jingsñiaw ïa phi sngewbha ïa e pynlut mynsiem ha kane ka yung lane dei wa kyrchan phi ïa kane ka video le ïa ko saphriang dei wa kiwi le ïoh ki ïoh ïa kane ka video. Boi dang em na pyrdi yong phi kiwa ïa ïarap kam ïa kane ka yung kiwa em jingduna ha ki dkhot met yong ki wei ha ka yung ka sem yong ki. Te bekha te Hang khak sah ni. Te bekha ha e ki kani. Blei. Tak blei. Tak blei. Tak ha ni ni. Ha. Tak blei. Ha, tak. Te. Ha bekha e hai phi na kani. To kher, to ïa phi le em ha u chait trang hi khon ti yong phi. Dei wa maya hi u Blai phi waroh. Te suk i mynsiem yong phi na nuk i pyrthai. Te dei mhoi mlien u Blai le. Dei wa kam ha kini mo ki tom. Te mhoi se mlien de ne u ap i ki tin yong pyrthai. Oto i tin yong pyrthai ho de u cha kano de u cha beng bai. Te hynda ap an ki kai ki te te mut. Man haduh ki khon ki ti yong i le. Sngewsih ki sa. Ym ïoh jingsuk ki mo la ka bei lane u pa. Te khamtam ha ka sneng dkhro mo la don ïa ka bei pa sneng de. Ym suk ym sien ki khon im la. Te. Te bekha i da to por hi la i. Te snang im suk snang im saiñ. Dei wa chait ïa nang di waroh. Te em bha u im snem hi le waroh. Blai hi wow ïa u phi phi ïa jingthoh bha ïa phi.